Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Ribaibal kamkut tangha ka jingelang, kasdang anda kibriu jong ublay kiwan pai biang sha ka jingduai, ka jingeteli bat ka jingim ka bahok. Laong u apostol Anket Sajwan, u pastor ka Family of Lord Jesus New Delhi, ha ka sngikot jong ka Meghalaya Revival and Healing Festival Arhajar Arpunreo, ha ka snit hoding. Kani ka Ribaibal kaba sausngi jongki kenhun balang kala yo ken ya ka jingwan jongki briu palat ya ka shilak prap hongut ha kasni ka bakhaddu kat kum ka jingwat benya jongki pat ba daki drone bala betha daki nong penyat ka jingwan kala nang kiustet ha ka jingya jong ka tamasa ha ka ba kinong ishim benta kilawan dari Bhoi district na Shillong ki district Wamarjan bat kiwe ki benta jong ka than chatei la mingi jong ka ri India ya ka ne ka Ribaibal la penlong na do ka arpunyo tarik hadu ka lai phau tarik ukala lingkot arhajar arpun riu bala penya daga the gates keeper Meghalaya chapter kani ka Ribaibal kala lumlang ya ki para banget nakikin huon balang bapher na kabenta ka jingmani jingdwai bat pa kenjamin sim kinong penyat kila batay ya kani ka jingelang kum ka jingkhot lang ban kala ka mamut ban penthamai ya ka jinget bat ban yatali happening ki balang Khristan bapher ai ngu yo try hagani gamit ngayo ay jing penkhia namar ba sisnem menta nadu banga urbat accident kani ka kho siu ka jonga kamla syu ban karshan ban yang bat ban yaj te menta ngalayo jing penkhia nga ai ngu yo try jisu adu kan menta ngamla syu ban siu do ka dor ka berem amen. I thank God for the Lord Jesus. For 1 year now, I met with an accident and there was pain on my knees, my leg, and I want to thank the Lord Jesus that He has completely healed me tonight. Wow. Can she do something which she could not do before? Wow, come on, hallelujah. Thank No you, more Jesus. pain. Thank you, Lord Jesus. Creative miracle here. This child here, his genitals, one of his testes was small, one was normal size. Tonight, as you have prayed, the other testes has become normal size. This is so powerful. Wow, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Brother, can you ask the mother, like, This is from 3-4 years. 3-4 years? Yes, sir. Wow. And it has been like this for 3 years, for 3 years. Amen. And tonight, Jesus Yes. is the creator before He's a healer. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Kya hua? Hallelujah. Ya ro itrai jisu pen kya nga wala slam ma kan ka shkoj ka shida ka biasgo de mentara kana islam ala kwa ho ka pen kya la do itu belum healing festival harti ha yuro try las ta pen kya ka ta ta kwa ha ban plan re try wa shai ka ban plan ta kasi mar kumba tin ka chong blai ka ong try pen kya ya wa kelot kumba jisu pen kya shai nga ka shkoj nga tang ai ngo shai try la shai kamba kaddo ka ngo shai try namar tang terang habangan yo pen kya namar kishko janga wat bar kan lechinga seng ro kom yasngo kishko janga try jisu pen kya kan shiliang kishko janga kaddo ka ko pet ai ngo shai try long shau ba kraw sha ule ki kam ki ba kraw sha ki ba pla sha kasngo thu ka ki skiu try la le sha ki kam ba ka chingem ko changa try ngai ngo shai jisu kaddo thank you. na do la ki ngas ngo ko ba try. Praise the Lord, hallelujah. For 13 years I couldn't hear, and I've been praying and desiring to receive my healing from the Lord Jesus Christ, and tonight I have received my healing completely. I've been waiting for this day, and I praise the name of Jesus that I am healed tonight. Sister, have you checked your healing? Yes, we have checked our healing. You have checked? Yes. Okay, praise God. Thank you. God bless you. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you.